Ka khobor ka basngel sik thang ya Messi ukpa jong u George Messi ulaklat no hakarta ka ba ndrupu prasnam. George Messi ukpa jong uklur yelekai ba paunam jong ka Argentina Lionel Messi ulaklat no menin kasengi ha kapor sipau buje janmit ha hospital ha Rosario Argentina. George Messi uladon ha pedeng ka jingpang ka bala slem bat ha kisngi barang shen ulasha penthia ha hospital ha Rosario banyo ya ka jing sumar. Ka ying ka sem jong Messi ha ubnai jun ka laong ba udang don ha pedeng ka jing sumar jong ki doktor. Handroi ha pedeng kene ka jing yat lenti jong kene ka jing sumar. Kendit Messi uladuno ya la ukpa jong u. Handroi ka daw ka ba tikna jong ka jing yap jong George Messi kampat long ka bala pencisha padba da ka long ying jong Messi. Hapai ha ka jing im jong George Messi. George Messi ukpa jong Lionel Messi omtang mau de ukpa jong Messi handrei ulalong ru u ajen jong labun snem bat ulalong ru ka benta ka bakrau ha ka jingyel ti jong Messi banlong we na kinoi lakai football ubakan saitam ha ka pertai. Ka benta ka bakrau jong George Messi ha ka jing im jong khun jong u. Ha ka por ba Messi udang kena ulishim jing ha ka jing roi jong kamet ka ba don kam ya ka jing sumar growth hormone. Ha katokopor George Messi ulashim benta ban pentikna ba ukhun jong u Messi ubadang don ha ka youth team jong ke Newell Old Boys unyo ya ka jing sumar ka ba don kam. Hadin kata George ulale rengkat ba Messi sha Spain ha ka ba Lionel Messi ula persang ban pen iya ka sab jong u ha Europe. Ba Messi udang sedang ya kelenti jong u ha Barcelona. George udang sajan bala ukhun kat ba ka kemi jong u ka Celia kadang pej iya kiwe pat kit khot jong ka longying ha Rosario. George Messi ulong way na kibru ki bakong santam ha ka jingkiu jong Lionel Messi sya ka kerdan ka ba ha kli du ha ka football.